Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Armud ki Samla Khasi kila Thiah Armit ha station rail kabadan ha New Delhi badla yo ban Pyllait im yaki dagit khot jong ka KSU Delhi unit tatkom ka jinget ho jong ka president jong ka KSU Delhi unit ka Samla marbiang khongwer kala ong baki Armud ki Samla Khasi kila wan sha Delhi ban wan tray henrai kila sha thok ban ka company ka batmu ban aikam yaki ki wan ha Delhi ban tray kum ki security guard ha ka way ka company ya ka bala tip kerteng kum ke SSA security firm ha anan vihar kabadan handong ba New Delhi henry habakila poi ha anan vihar pat layalam yaki shakawai ka jaka ka bakham kendong ya ka baka company kala kam bakadai ka jaka trekam jongka bat kita ki Samla kila ipher ya ka jinglong jingman jong ka jaka bat kimban se ban phet krat no nakatai ka jaka bat kila lai ban Thiah Amit ha station rail hadu armit tar hadu bakit khot jong ka KSU wan Pyllait im yaki mene ka janmir ki layo ya ka phone call na aku ki khana na shalom di basa ko ni hadani te katkum ka jing batai jongki ki ong ba ki e kini ka advertisement ban apply kam shani shadani kum gini ki security personnel but kila apply ba anda kila apply kata ka kam ki yo ya ka email ba kata ka email ki yo phone number but yo ita phone number anda kila call ka phone number utau breu uba kular ban ai kamiki ula khat iki shagani te ula lisha mo uhi kina railway station but anda kila poi shagani ula yalam ki hakata kawi ka jaka kabalong ke kenjai hingga ong ba kadi ko office ka jong anda kila poi hanta ula pan ki kumba san hajar tengkai ong ki ba kadi ka pisa san hajar kadi ka bai uniform yang kita ni ban long security te kini ki khana bakri de jing bam tip kila ai kata kasan hajar tengka but anda layu atau kapista pat ula shu e ki hadin shisi e uphat biang ki shikata ka u e ki ru klam pendiang jakasa kam pendiang kabam kam pendiang tadi shu e ki bumdo te uphat biang hi ki hadin shisi u omba pi haban siu pisa shu namar kani ka pisa bhab siu biang ka kadai na pentai ya ka verification tikini kena apa kerja don bok iki ba kidan kini ki breu marjan kila longkum ba I warning iki ba kini ki breu ki ba thok ki ba shile fraud te what ngit iki but daliliru umdai ban ai pisala ne ngit ka ba ongki te kini kena anda kila sorry kata ki pet no kinang ta ki pet on ta jaka but kili Shanghai police station railway station there are singi bapli ki Shanghai railway station kem bam kem bi kem yo dem kem yo Thiah kat hadu manager mit ki ya calling untuk kumba khandai probaji tingi permit na kaliam jong ka KSU Delhi unit mesin yo ka phone call would nilalik hair railway station nilawan chariki but mentang ilawan yana miki kum mayeng ni hadin jong Meghalaya house wasan bihar na eka pamentang ilayo pensa shoi ki ha Meghalaya house but eka ticket joking in sa book no la share shi sngi khanang bangin yo pen poi ki shi tenga shimro ekene kalat bangan ai kuble ya imentri chongka general administration department iba snyo phalang thar eka employee jing i banyarap ekene ki khana rengkat du yaka resident commissioner jong Meghalaya house fi kum ka seng kum ka KSU Delhi unit kini ni shiju ajing tip shapang kini ki e andaz la aja kanu ka jingja ka basusi tada ngo kintu hi khana Samla kin thai bashan rang ki bawat kam bakin dawat jing tip bha kin dawat sani bha but num nge be yanu sho ba fin wan chabar banga kintu re ka sarkar bakan kit khya bha kini ka kam namal kane kam deshu ka sen ka bading kom kini ki e ki juja nakapor.